Tepan! Eh, no pdeng. Tau jing pdeng na kan tu kan. Kam no lap no. Ui, der at no pdeng pdeng. Chong chong no. Pdeng hai kwai no insurok. Lap. Pangat no lar hai ba. Eh, de ikai pangat de no rngar ikai pangat re de. Kar ilar re re de. Ikai pangat de ngar ilar hai. Pangat leng. Ronaldo. Kata nem le ai la re Ronaldo i breu. Kan te padu ha no le. Udah tu fan Messi. Ka Messi ka. Tepan! Ka hiau ka la jop ni snem ka dang kwai le la sa kata. Kata snem Ronaldo. Ya. Siu. Ronaldo. Oh. Tawan padu chong tau ap ndat di. Ya jan. Ai, padu. Oh, teng le. Ah, ka chong le na sa men. Khat bit na. Ani. Khat ya rat ya le. Chum dur World Cup start test chiu, chok thiah chok khap rat snan ne. Oh no. Em ngam rat thiah chok khap rat. Eh, ras na thon thon Messi, tas nem thai lar pdeng. Enar. Oh. Messi. Eh. Mata. Messi ler kata, solo put kati kati ya. Ronaldo jrong kati ya sa Ronaldo. Ngulun nyem re Messi Ronaldo. Ta pdeng cha Ronaldo. Oh, ngua Ronaldo. Oh, su. Ronaldo. Oh, chi. Iya, ti Messi ka, Messi ka. Messi de. Messi le tu. Blang. Blang re, Messi ta. Ah, ada syukur blang ne. Messi. Ah, Messi, dire blang. Eh, Messi mut Messi. Messi mut Kata snem mut. Hau Messi te, hau Messi, hau pdeng. Ih, Ronaldo ran. Tar ha group stage la chap Ronaldo. Ami uno pdeng. Tar haduh kata chore na chong tau hai. Hai ta. Chore na chong ha tau tau. Choro ba lam chalai re bu. Ka. Kren khana hi. Sini pat ba salam hai ha tau. Messi Ronaldo. Eh, Ronaldo kata la dap 1000 kor. Messi kano kor. Messi kata akor ka bon re tebu. Atlet Messi la jira. Hai da chong hai pdeng hai. Wah, chore chen bej ma. Wah, khun re khlem. Chong pat jong Messi nem nga chong aram diang ta pan Messi. Wah, wah chu chen. Ngua ra. Man jop eri Messi kata wa tla drem man Ronaldo. La hun la ta si World Cup. Ngua pdeng chim che i Messi. Ayu Ronaldo nga cha la. Nga ji bang ring khlo jende eh. Pdeng cha rat. Sorong Ronaldo nga ji nga bha man sim har Ronaldo. Jirei tatu wa dua rei. I en jirei wan tadung bha man sim la. Wai nga rap i man duk u. Leh tadi kam sing pha mut kata mut rung lot ha World Cup. Leh tu World Cup kata mut step jop lot. Ta sa a ri Argentina ka burom him Messi ba. U Messi u ni u non te u o ki mut chna pisa ha. Ïa dur Messi. Eh, mut chna pisa ïa dur Messi. Che, ka la ri bun long tar. Na ni Messi chna pisa. Pai. Pat pisa Messi. Da hari India ada di Modi. Oh. Kan ri dem klik ngau klet la. Mat makan di. Oh, eh, mat makan di, eh, mi, oh. Long mat makan di, oh, la da tamirat da fan Messi. Tam mat makan di, pau no no rat, jirat la, Messi jingang de, tami be Messi. De. Ta padu ma du kata long harap ya, harap ya thong pisa. Ai thong pdeng ta man sia sarong kata kata. Long. Mar kano lak, mar kano. Thong hajar thong. Ai, jena ïa dap lak tare mini World Cup la, ïa dap lak re pdeng. Ta kano 10,000. Hun. 10,000 biang da. Hai. Long da man jop World Cup kata Ronaldo. Nga hap ai beit 10,000. Man jop u Messi ngan ai nga 10,000. Long kata la dei ban ïa kular beit naduh kata ba arngut. Ai, da ai rei re. La bun ïa jap ba hai. Nam. Wa shu ong minit neu. Ka man lar Argentina, pdeng nga hap ai beit. Ka man lar final Portugal, nga pdeng hap ai beit, dei rei. Nga ta lar final wa. Habu u ïaroh la kata kata, nga ïaroh pdeng nga re. Ban ïaroh salam re chlong nga re Messi re nga. Nga ta kata u Ronaldo u la ban thep beit hynñiew ne phra kor kata World Cup. Chi, tuang ni thep ni. Hynñiew ne phra kor. Lar final World Cup. Thep hynñiew phra. Ta Messi ong la hap thep haduh katno. Oh, 10. 10 kor thik kata nan bu draw bad 10 ta 10 kor tu. Tang Ronaldo hynñiew kor. Oh, kumut Ronaldo kumut hynñiew kor, Messi shu kor. Ai ta. Messi shi game la shu lai kor tai. Dei re bun ïa. Hai sa. Dei ta long kata la ong man ta la rai long hai. Ïa ban noh. Hai, chong ba chat dat mat ini. Ïa chir beit ta World Cup. Lar final Ronaldo ne lar final Messi ïa chir. Kata shu Ronaldo hynñiew kor wa. Ngan sa ai 10,000, kata shu Messi 10 kor, da lar ini final ngan sa ai, hap ai nga 10,000. Mata ni. Mata ni ko pai.